Dah kajing temu benok senyang syaki long yeng kiba syam jenjar bat kiba dok bekerdo haka arpa undre terek uyayong arja atusan kedor bach nang paham sim Riboy District kala pli pajba ya ke lumpung kalai nusib lani ke lucky draw dah kajing kap ribbon uba jadwal lingdo rang bach nang ka paham sim hakmat ke nong port town market complex. Hagani kesengi laya don lang do bak prang sumer assistant rang bach nong kidikot nong kit kam shnong bat kipat nong shong shnong nalor kiwe de. Haba ajing kran ubak jadwen uloak baka jing dia tiket kan yat kumba ar banai tam kata hadu ke ar polai terek ujul liu arja apusan bat ya ka kerteng ki nong job ansa pentep hakatai ke janmet hakamat ki pajba bat ling ba ki lat pathai kubor kumju haba kran ulo pentep ru ya ka dor ke tiket ke basis pa tingka bat bakin don ru shipotli ki khusnam na ka benta ki nong job ki bakan thop ya ki kali saw shaka bat ar shaka nolor kiwe pan kaji punya nak liang ada bersong merpek nak lucky draw long bermi ki phone kompetitif nak liang ada bersong ni jusna ying nam tadi beduk bat ni ju ai jing rap nam tadi long ying bat kamdi tang stong jing ki stong pramajang ju iram ting pa bermi ki phone nam tadi ajing rap ki hoi ka sarkar ka ju ai jing rap saying beduk hindai ka sarkar ka namla ban ai lut tengir ka bela ikut ki bor ni persang bayang long kijan kuno ban rap ki long ying hapos tong jingi langba ni penlek na klik draw tang badio ka phone pentek saki ngimdang ki jitmu pentek kumum kita kumui pan lagi don jitmu kum no mi ya ka phone panirap ya kilonging bang ngibu ka apil na kay grepat pi pe ba apil sumpah panirap ban lang nam ta tiket na banta ka do tong jingi bang kidon ki price ba per ne kidon hadu sportly ki price kumlaong mane kabaningkong ka deka Mahendra Thar bar ka baar ka Royal Enfield ka balai ka deka Yamaha R15 ka ba saw ka deka Maruti Jani Jita ka ba San ka deka TVS Aspers 160 ka ba Andrew ka deka Maruti Baleno ka ba Nyo ka deka Hero Glamours ka ba Pra ka deka Hyundai i20 ka ba Hyundai ka TVS Introdox kaba sipo ka deka Mahendra Scorpio kini yang ni la tho kini ni bampa ban sim lagi kali kla ban sim daga pisaru la tho sha ni ka kupon ka jing pat jing pe ba be baro ke ba ham apa ka jela jing kamtam yaki snong ba per ibu ka apil ka jing pat ba fi subha ban aga jing kersan nam ta ka snong jing bat niru in kersan lang ye piru hagi por ba pidun kam namar nidun kam ka jing kersan iwe klema pi pe ba inamla ni kam ka jing kersan ba jing rap pi ba kanang ba ki kam ki jam hapos nong thau jing ne be kamtam ka jing kiu kam de snong ni ka jing kiu hi ya ka state jing ni ber koi la ki longing ki kiu la ka snong thau ka roi ka par ka jing mun toi ka state jing ber koi twisi ka jing tiket ngas dang na dum tasi kan kut pede hadu ka ar flight rig brai bandru nam arja arsan kan kut ngin pen khalai ha por janmit ngin le da ka ba khoj ka ba suba da ka fair kanam dong no jing thok bria nang ba kanong ta ya ka terbas tong jingir koi kata ka de jing ko so pe ba lara ki nong job ki nam don tu namar hang tu la tho ya ka ten jing ki ya ka address jing ki bar yo phone number ki ngila ban phone prahmat pe ba lara ki pe ba ki pick bayo number ngin phone in pin so pe ba dak ba sai ngin namar ngi tho ka karteng ka snong bar phone number ngin phone ngin tip address jing ki